Te mynta ngan pyni phi mo ba nga la dep biang ban ksep ïa kane ka thylliewngap sa shisien. Te ynda la dap shi katto katne por te ngan sa leit peit biang ïa ki mo. Te ynda nga la wan biang te nga tharai ngap la don hi. Te nga kyrpad ruh ïa phi mo ki paralok kiba la dep ban pynpra ïa kane ka jaka te sa kynmaw ynda phi la dep ban shim ïa ki ngap, ynda phi la wan shim biang ïa ki ngap na kane ka juh ka jaka ruh, ynda phi la dep ban shim te sa kset biang kumne khnang ba u ngap un ïoh ban wan biang duh wei. Khnang ba kan long ruh ka jingmyntoi mo ïa phi ïa nga ruh. Te lehse lada don na pdeng jong phi ki paralok ruh kiba kwah symbai ngap te phi lah ban comment ïa nga lada dei kiba sah marjan mo sha ka shnong kaba kham jan kaba nga sngew kot bor ban leit te nga shait leit ai symbai mo ïa ki ruh. Te ka jingleit ai symbai ngap jong nga ruh ym dei mo kaba nga shu kheiñ dor te ka shong ha phi ki paralok mo kiba kwah symbai ngap te lada don na pdeng jong phi kiba kwah ban ai ïa nga tang ka bai phniang ba ngan leit buh ïa u ngap sha ïing jong phi ruh ka la biang. Te nga kyrpad ïa phi ba lada don na pdeng jong phi kiba kwah ïa u symbai ngap te sa comment pat ïa nga. Te lada dei sha kiba phi sah sha ki thaiñ kiba marjan mo bad ka shnong ka thaw jong nga lane kaba nga dang sngew lah ban poi te ngan sa wan buh ïa phi. Te kawei te nga kwah mo tang ka jingsupport hi ki jong phi ïa nga da kaba share, da kaba like, ba subscribe ïa kane ka channel ka jong nga. Te tang kata hi nga kwah, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha ka next video.